kaski ka babahana ka banta jong pi hagani kas khalimat na kwa ban ra ya pi shapang Mynsiem Bakhuid haga jingim jong Daniel uday Hebrew ya bala ring brau do sim Nebukadnezar udan haga Babylon karinong way ndai ri ya la de ban sumarkhut bat ban wat yo blay jong Hebrew blay Jehovah Elohim blay uba u nget bat ushekri bat nyo i hang niu try la panan buram yaw u Daniel daw Mynsiem Bakhuid jongu ka way na ka kam ka baw Daniel la le wala batay ya ka jing pos niu Nebukadnezar haga baw Nebukadnezar wala yo ya ka jing pos niu bat wala klet no ya kata ka jing pos niu omdon ka jing start jong kari Babylon ya ka ban pen shai ha ka ba day ba ka jing pos niu si mula ong ban pen yaplut ya ka start baro namar kimla ban batay ya kata ka jing pos niu ka bla jano naga khli jongu hagata ka mit kom tau Daniel daw Mynsiem Bakhuid jo blay ula lej ya ka ban ya tu so shadak masya ban ko ban ya duai lang bat bau blay ban pau ya ka bari jo sim bat kom tau la ya tu ya ka ni hagalenong ka baar bat ha ka tukot ka balai po way ya ka taga dur jong ka taga jing pos niu ka bau sim ula pos niu bat ka taga day ka jing i jo sim ya ka dur blay ka ba kraw bagani dur blay ka ba long ka ba he bat ka ba jing ting shan jo ka bitanatam kala yeng kmat jong u bat ka dur jong ka kala long ka ba shirkai bat shibun ki jing batai spang ki kli spang ki kejat bat shapang ka dur jong ka ta blay jong ka ta dur blay ka ba day ka hima ka josim kani kala penhun yosim habaw yos ngau yaka iyo i hadin jong kani la Ra'ru yo Daniel banlong way patna unang sensyar bahalotam hakmar usim baulada naga kerdop usim bar u Daniel la ra naga pat usim ba unbu lem yo Shadrach Meshach Abednego hai ki kam jong ka hima ba labu yaki akishnat jong ka Babylon bat yo i ka ba jia hadin kani kala wan biang ka tes bat ka jington ju yakini ki saumut ki Hebrew ki bayeng hakata ka jing shisha bat la penshoi yaki da ki riu kraw jong ka Babylon bausi mun hap ban pensange uhap ban penlong yaki briu bakin money yak da dur blay ka ba antau haga dur jota usim bat ya ka ba baro ki dai ban money da dur blay and regyo isa ka way pat ka jing job hang ni ka long bau Mynsiem jo blay la don ringkat lembat u Shadrach Meshach Abednego haga ba kila bread no yaki haga ding u blay u la pha ya u Mynsiem jo u ya u Jesus Christ ya kata ka board blay ban ya da yaki na ka ding but ka Bible ka yatu but ka yatu ang ni ba u Shadrach Meshach Abednego shom la sma ing haga met jonki wat la dala bread yaki haga ding ngiyo i hang ni ya ka jing dorin kat ka jo blade o Mynsiem Bakhuid jo haga bau Daniel ula batai se ga way pat ka jing pos niu jo sim Nebukadnezar ya ka ba usim Nebukadnezar ula yo i ya ka ta ga dur ka way pat ka dur ka badai shapang jong ka hima jong hi but omdan bala ban batai ka nela to ga lenong basao bau Daniel la batai ya kata ka jing pos niu kabalai pat ka jing pen pau jo Mynsiem Bakhuid leng bau Daniel ka long ha ka lenong wasan jo Daniel ha bau im Belshazzar wala tau ka jing kawai bau la penlong ka jing di ka jing bam ba ki tengah clear jong u ki rang ba jong u bat ki hija bat ki hakmat kita ki shihajar bat omde tengah tau le shimru ye ki khiu ksier khiu rupa ya kabala rano na Jerusalem bandino la ne ban penon kam ye ta gitiar jong ka tabernacle ya ka ban penlong ke jing di jing bam sko ba ta ka mit bat kat bagada no jong kala sarong persha yo blay bat ka jing bom khut bat ka ta ka jing le persha yaw blay hang ta hi ka jing tho kala wan ha ka kenro ya ka ba omdan bala manu ban pule ya kata ka jing tho
but usim Belshazzar lo wan ia kiru start jong u Babylon don bala ban pule don Henry kakmi jong u kala yetu ha u chapang ka jing start yo Daniel baga don Mynsiem pair ha u don kata ka jing start ka jo blay but kita u blay jong u la ban pen pawi ka bari baro pada din nang tau la batai ya kataru ka jing tho ya ka ba ka jing tho kala pau kala long ka jing batai many u blay la kenya ka hima jo me ba ula pen wai ya ka tekel la thau ya me ha ka tarjur bal shemba meduna Peres la pen bentai ki ma jo me bal aya ka mit bat ka Persia marsendep ka jing batai kum taus im Darius ula wan ban pen yap no yo Belshazzar bada kata kamit hi kala long ka jing job no da kamit da kimit da Darius unong mit ula yo ya ka hima habau la long kom bahendriu pau arts nem karta bau Belshazzar la yap no haga da kamit haga jing tau ka bala shem ni obau la duna yo i bahadin jongane la bread no ya u Daniel krem ki sing da ka ba kita ki rustat kila shunya u bad kila penlong ya kata house im ba un pensange ige jing duai blay hanu light na house im But Daniel baju duai license singi shom la sange but they tang na mar ba duai blay they tang na mar ba duai yo blay license singi la shem ya u ba u palat ya kata hukum jus im kaba us im ula ong mem de ban duai blay po lai po singi Henry u Daniel la duai ba ula yai duai but kini ginong shun gila bread no u Daniel na hakrem gising. But what about im Darius ulamut ban pelaj no Daniel umla but kumta bala bread you Daniel Mynsiem Bakhuid jo blay ba crowbor sumari Daniel hakrem gising dang step Darius ulan lej ban kalila Daniel blay jo ula pelaj na you know sing kumta Daniel uang to im slem kos im namar hangni ngadon bat ngan ya bat nga im kumta la pelaj no yo Daniel but Darius ula hukum ya baro kita kiba bread no yo Daniel krem gising kiba tawi ka an persya yo Daniel ki khon jong ki ka ying ka sem jong ki baro la bread sya krem gising bagi sing la pam lut ya kita shwaban poi kendo kala khot kala do bat kala kila bam no ikado jong ki baro hangni yo yo Mynsiem jo blay bau Mynsiem jo blay bla ajin start yo Daniel ban batai ka bari ka bagaktin upol batai haga shiti ka jong u ka bawang Mynsiem Bakhuid u yit ye ka bajaliu ka jo blay Mynsiem Bakhuid yo ke ki bari bat ke ki ba ubri la ban skautu nama de Mynsiem Bakhuid jong blay la ban tip ye ke ki bari ki jong blay komta ka jingan tua ka ne ka potong in long ki ba dap do Mynsiem jo blay dong in yo Mynsiem Bakhuid apo jongi ba un pen skautu yangi ke ki jing jia ki bang yam la ban skautu siapalat ke jing skautu jongi siapalat ke jing jia ka perthai ka dan ke jing kulumar bat ki bang yo in re ai bo Mynsiem jong blay ni lam kenang bangila ban skautu ye ka ba shong per baro kenang bangila ban le ke ka badai ka por ka badai bat bangin tip ru ya ka jing mo jong blay ha ka jingim jongi ngan duai tribe ing a duai ba min pendap ya Mynsiem Bakhuid bangin long blay alam do Mynsiem Bakhuid bangin tip ye ke ka bari ka jome ban penhun ban pen kamen ye me ban le ka mon jome try ka nomburi no ka no ablay ka bari na khamat jome komta yalam ye ki breu jome bakin sngotu lagalong haying a sem ka balang ha ka sanchar khadar lagalong ha ki kam ki jam ki jing pule ko try bada ki benta baro ka bagi dan kam ye ki jing yalam jome ki jing pen pau jome ki jing hikai jome ki jing pen shai jome try to kan long do Mynsiem Bakhuid ai ba baro kin dap do Mynsiem Bakhuid haga karteng u jisu ngaduai amen.